Bor Kapatisi TV Kabul ka machine ka balas nakarpang ka bakhamskem khamstet khamklan bat baduna bam umpnya If you're having a good time, say oh yeah! Ladies and gentlemen, welcome to the greatest show on earth. We got some of the most amazing dancers from around the world tonight. Kum sebentar jong kejing raki kejing dap san spas nem ke Himanong Klau ke Eastern West Khasi Hills District Rivers Conservation Association ha kejing trailang bat ke Himanong Klau klapen long kejing yakop kwai dok kha hawa kri bat kejing pin sngo thopat ba kumno ban penne pensa yakido dok wa ha kan kejing yakop kwai dok kha blapen long ha kanyo tri unai wieng arajar arhusan urawan ubla job le kedan beningkong ulayo ya idok kha ibekia tang shispa san pusau gram kat bawa buwan baar ulayo ya idok kha ibekia shispa sau gram bar bolong balai ulayo ya idok kha ibekia 1000 program kinong kerna ka digasngi kelaban jur halo gajing duna gajing don kidok kha hawa kri habayu nujor bat ki por bamenshwa bat lekin tu ki pat ba ben sumar bat ben penya pensa ikido bat dekame mariang Hagan digasngi lawan banyadan lang do uba W masa BDO kemau Rashan siat nadi blog kumukang san Hagan jingadan lang usiem ke Himanong Klau pa im PMCM le kumusembur kongsan usiem kena upa im KMCM le UDSP ke Eastern West Khasi Hills u fishery demonstrator kamerang blog bat kiwe Kulit pekan biarkan dekat Eastern West Khasi Hills River Conservation Association kabel syemik benta jongka makum jong kena pesa ikut wa akiwa jongi kibadana kan district kublai sibon ya kejing tracy tam jong pi ya pesang jong pi kum hima ngan ai ke trailer bak kum ki jong song jong district jong hima ro ngan ai ke jing krosya bak ke jing trailer bak guys kan malam lagi jadi trailang yang ni baru, kane kajing tu jauhi, kane kajing tu jongi, kan lam ke bajau, mat si kan tian, kumman kan soto pai ba, kiwa, kido wa, kilam si benta jong, kata kami Maria, ini ke environment, kaba, hakik sini pergi keluar mentah. Kelipar kakia, siapa kajing kala jong kembang marian, balai kadai kajing lagi jok pun beri, su ya kata kadai ti, ane kamrambu, try nampu awat tahu, hangi pun beri, bahalau di ke baladan kaleng Saudara Ahmad Jongi, kita kicing ai berketang jong boleh nak buang tahu. Why he what? Why he pun? Why he klau he bertahu? But di bawah kicing buat jasa jong kemai Mariam. Kalau orang kami ni kerana kepatang kementang, yang ni kekun kejar mana klau? Bah, ngilai ngin jim bentar. Hendan bentar, ha kami kejing persang, ban penek pensa ikamai Mariam.
Kontrol ya kita penat sa kita dawa hagari ki wa ki bilang poka district jongi hagari ka thai ka dong ki jongi nama bulai wo ikini ki ai baro ganda ki thumu ban penha ya ki jai penri nama kata dong isu ko ba ki ni ki bảo bulai ula bo pedang jongi pergi pedang jongi kita si bentar kajing lah sebon kajing lại xin này trong trái nó vô quan thảo ialah kekon benrio wat ai ba ni ke nong chap no lani ki benrio jaga ka pateng ngin pendu no ya kita ke ke ba ulai ulo bo ulo thao ka de jami ala na ni pendu lo ya ketika wa da kani ka wa ka sulong tang ka wa suli henrai ka jemot ka jem berkat ka jem ulai no bo thao ko lo ba ki ke ba bo bi la a hengi ki long si benta na ka banta ka jing ha ka jing ya jauh pun benrio sa si sen ai ban ngai pa yang ibaro kinong chap snong de kimano klao te ka dis East Coast West Sen Jangi but kam tam bikini kisino kita road ki wa sio wa ban sim kia ban pe bak ta jing panya patha kita da wa kan nom long ka jing ka klik jong pi lan ne ka jing sio ka klik jong pi kan long ka ban ta ka ban ko wa ka ban yarap yang ni ka di mai ka di ka state district ya state di berapa di jak kan di berapa wai ba nhân ka menta sa ka jik ne persa ya ta mai mari ang kejami ba lang ba kata ka menta ka bunidan marle kan long ka jik ku yang ni ka pedang menta bat kom jo ya ka pedang ka banwan na thai ke ne su hun la da hak peteng ka jam kabangan lagi kur si ka jam pi kan ni rawa kan long tan ka sudah kram dam ne isu ala sel la pi tu kana ya ki kur si jam hi ni bo kan long no na na ka ko jam pi pa dam ne isu hakidi ki wa ki ti se si sen pu be si bo ni pi bara kam tam pi ki sem ta ka jing sem ta jam pi ka long kam ta dòng cái chữ số khu vực sông Hằng thì giá cái chứng đoan cầm mà bên này cái ôm đầu qua qua cái chung ý cái cũng cái chung ý và cũng chủ cái chữ bên này bên xa vì cả mấy mà riêng thao bảo cái bên trái nó được cái cloud bắt tap cái đen cái gì cái chữ thao cái chữ mà ra cái mà đang bắt cái cloud chung ý bắt cái vậy thì bà trái nó bộ luôn thao rồi ai cần tí hơn nhỉ what ai mà nghĩ mình ta bà đây ngân phần cốt nào lên phần đua nọ giờ thì ai chính ai bảo khai rồi trai được bộ một thằng kata ka jing ya le kai khwai mo le se kala dei ka sport ka ba u khasikara na du kipor ndai thai uju bernya ba ban ya simbenta ti le se ndai benta ka sngi pada le se kata ka jing simbenta ka sanjur ha kawai kalian pada lomba kan lese pen kendit benriu ya ni baro ya ka jington kam ban penne pensa ya ki umdo ki badan hakiwa ki jongi nongkren ki bahaswa jongar kila banjur ya kata ka jingtmu ba ngidon kam ban penne pensa pat ban lese ban kiar na kinu ki kam na ki activities ki ban wanra ya ka jeng julor ya ka marian hoi ka kata ka development kalong ke ka ba ni abe hoi ni haban ni abe ya ka ne ka development nak bentak ka yo ka kot bat ka nak bentak ka lawai
kajong ngi bat ki kun kajong ngi ndre ha kajong kapor ru ngin hab baniat ha kata terkom ru ba lese ka mariang ru bakan ne kansa namar ba ka mariang kamdai tang na kabenta kajongi ha ni kapateng kajongi ndre ha ki pateng ki banwan jongki kun ki ksiu ki jongi ti ka district administration ru nakipor sekipor kaju pen jari yaki kendon an ki boper na kabenta ban lese ban regulate ya kita ki illegal activities ma lane ban ya kita ki illegal activities ndai lese tang nakaliang jongka district administration bat ka police department inumla long ban lese ban pen perking ne ban pen jari klam dadan ka je trelang bat khamtam ne klam dadan ka je sutu bat ki nong song snong jongka district ka jongi ti kumta ngam kentu ya baro lese kibaya don lam don dekat hangne ban lada la mino nangne ban ralem ya ka kubor ba pios no mentakasni ba ka bakongsan ne kalong ba ngin ya don kata ka mensim banetri lang bat hon ki sedang bet nalayeng hoi long bangin lese long banyalap kana ban pen sapreng ya kaneka awareness ba mentakasni long ba lese layo ban ya keren ti nga sutuna ru hoi long ba ka snong bat ka society hakane ka snong hangneru ba kilapoi hakata ka jinga sutu jingbot bat lese lala ban pen urlong ya kane ka sngi ban la ban declare no ya kane ka jaka hangne kum kata ka fish sanctuary ti seisian kitbok kitrang ya ka association ka ba lese don kata ka jingtmu bat ka im ka jongka ban conserve ne ban penne pensa yaki wa ki badon haka district ka jongi te kalong sisa ke ka kam ne ka kos ka ba dha e te bat khamtam lada letpet chetesha block badipet mengari pia kawa kensile haki benai do adab le lalong kum ne ka sadut lada pet ya kawa te hoi la penjari ki kendonan ki boper ti andre wala kataru ka dangdon kamba ka jingsutu bat ka je trailang i kapdeng ka soka ki por badipet bat hoi ka snong bat ki pajbahi baro bakin bangin penne pensa ya kemarian ti kono ka competition te don bet ki nong job bat don kiba lese long klamla ban job ndre ka kabakongsan kadeka je sim benta bat ka jingya sutu ya kaneka jingtu na kata ka tong long ba na kadau yu ba penong ya kaneka program kaneka sni bat ngangit scam ba lese adin sistem asnem lada penlong biang kum kaneka competition in sui ka first prize ru kanam dei shu borit kum ne re lese long kan dei ka bahe ti katahi dei ka lese long ka thong ma ne ka jing ka ba gabolong pawei nakitak ban peni ya ka jing seiso jongka ne ka jing thu jong ni hi baro hangde Pusau Bram Jawa Tengah Kapra Teli Come on, Barbie, let's go party. Coming from Bounty Land. Wake up now.
good time.